Kubor nakaslem jong unausan hima. Usembut Menteri Rangba ka Jelau ba Preston Tensong. Habakran bat kinong thok khubor halor ka jing kanok ka BJP ba ka NPP ka don kti ban khan raya ka rempu bagan. Ula ong ba kem dan ai ban ong ban yakhun bat ka BJP lane ya ganu ka sengsan perthai. Henry kane kandai ka kam jong ki pulet ba ki kwa ban pendikna ba ka shong suk shong shngan bat kham tam e ha ka lyang ke imlang ka sa lang ba kan long ka badan buram ba kan long ru ka bayat bet yai renti. Ula ong bakane ka jingjia omdei baki pulit ki shalang. Henry ladon lupa ki jingtip babania, batru ka jing ujor na ki marjan marpa ki batip halor kani. Henry nakaliang uba Preston unnam tuklar halor kani ka jingjia, badu ong ban ap hadu dayo ka jingtip babania na ki pulin. Syu ula ong ru ba ka jing kenok ka BJP baki syak pensitom. Henry kitu ki badon hakate ka jaka, harimpu bagan kila syak lang. Kombalong menta shiphongut ke yang bishar ka ai police custody, bad arpo arngut ke bayat hapo judicial custody. Bad yaki weipat la pelan, bad la batharu yaki bakim day ban pen kulmar. Kalau dia cerita ngan penting nama ba ngingim don ai ban ya ong bi ya kun ya ke BJP lani ya kono ko political party ngai kane kedai kakam jong ki pulit ba ni kwa bat penting na ka song suk ka song sangan bat kham tam hakaliang jong ka iblang ka salang bahkan long ka badon burom bahkan long ka bayai bet kan long ka bayai renti amar pi kane ki jingji ang pi ndai baki pulit ki shala labi kladon lepa ka homework ka detail information ka baki yo ana numutu kladon ka complain ka baki marjan ki marpa de ngok pi tang bang ngingem komentan kata aku makalong hino pi ap hadu baki investigation tikitu kiba ong baki ong ba kisah tosor kadai ba kitur kisah kiba syak ralang kidon kibla syak ralang aku tulis ni nomor bang kuma kalau mentai siphongut kidai kiba ka good ka ai police custody nang ta arpo arngut kidai kiba ya hapo ka judicial custody then the rest pada lapelai jadi tang ba hot kadon ka kerja indemnation ka balong ba kim dei ban penkelumar lene bakam dei kandon kadang tai ga huriura Imut bonong ba na padang di basyara idon ki dukot jong BJP ru la ki claim maki ngam ong maki de dukot BJP nam dei tang ba habaki ki claim gupta le sayo don maki ngatrai ki ban tip ha kata pikir ka klinu no yalam BJP namal ngata ngam tip udai BJP no bom dei BJP tang ba ka jisya kolong ba ni pick up upulit wala le kam de ki ba usem ba ki bom don betai la pelaj no den rei ki tu ki ba ki sem ba ka don betai ko mo pi katu kan ningut lapoi hapo police custody katu kan ningut ka idon mata ka judicial custody